Kajing kuplaya pi bara ki para bangai how try jungi Jesus Christ. Kasen John Vini Nongkasen Parish. Kaladon menta ban kre ya kajar ke ban penan beram ya ki absan teli ki mau mer. Kajing syakri ya bun ba ki bynta ban wan ra ya kajing ba jungi pai ki jong blai. Ha kane ka dong ka tan. Lada de kajingat kajing nang jing sat. Ka roi ka pa bat ka kot ka kia baro. Tekum si bynta kajing ban kre arham mensim. Banai ngo yau belai namta kini ki jingker ku ha kini ki absence nem ki Jingshai Bret jong ka parish ki pai ki jong belai hapo jong ka Parish Nongkasen ki le Shim hapo bon ki program ki jing pen kre kum ki seminar iaki ban pen ki men sim na ka menta ban Shim ya ki sen jam jong ka jing kala kum ki kun krisan sha ka jing im ka batmai bangin pong do Chris Yesu but bas loy no yo rim ban king ro ki atiar Daka Jingshai but ban Bret no iaki jingbrai ka Parish Nongkasen ka balai nam ha ka jira jong John Mary vini bukhoi te hakane ka jing rakhe ngila Shim ya ka kinten imsngi lamba ka jing grand jong ne rukhoi lamba kini kinten ka jing yam kalong ka bathiang habangi ba ya ka ding pna kumta ka Parish baro kawai kala de banle buram ya gading pna bakhot kata Daka bakila ya bat pen poi man lagi belang snong jong ka Parish Nongkasen yau Jubilee Cross ringkat daki program aji kai niam ya ki kun kristan hapo jong ki balang snong baper kijing dua shir ham mensim bat ki wei de ki program ban pen kendet ben rio ya ki pa ki jong blai kam tam ki to ki bala jangai na ka balang bakin pai bat kala ka pamut how deus nem Jubilee ki pai ki jong blai jong ka Saint John Mary Parish Nongkasen ha kane ku siu blai Shipotrik September arajar apulai ngila pelong ya ka jingiaid re blai ka jingiaid pilgrime nagi jaka baper jong barok south li ki sub district ka sub district Nongkasen kila yo bas dan ya ka jingrom lang barok kum ki pai ke jong blai nagane ka sub district hapo kabalang ti sao ban ya spoken matar shadu nong shilong ban pen kot ya ka jingiaid program ke jongki ban kum juro ka sub district baryong kalau yo ban sedang ya ka jingiaid rew blai ke jongki nado kabalang shinong paryong dom kolang ban kelayat kumba kendai kilometer ya shadu nong shilong ka sub district dom ya siat ban ka sub district like se kilas dang ya kajingiaid jongki nado ka balang shinong like se bat nado kate ka shinong ka bamaki kilayat ku bashipo kilometer ai hadu nong shilong ban penpoi hadu kane ka jaka namta kane kajingiaid program te baro ki pa ki jong balai kilayat daki kijat jongki nado kite ki jaka shadu ka balang shinong nong shilong ringkat kijing duai kijing ruai bat kajingnya pusan lang baro silenti ban ai buram yau try kan rat nongbu nong tau ban kalong ro kum kajing pen kan mau ya kajing ya pilgrim jong kalenti jong kajing im jungi ha kane ka slap pertai kane kajing ya pilgrim ha ka ba baro kane south li ki sub district kila pen code ya kane kajing ya pilgrim jongki hadu kabalang shinong nong shilong kumta ha kane ka sni ha ka janmet anda barok kilaya penpoi ya kajing ya lenti kejongki hadu nong shilong lapen wai ya kene kajing ya reblay jong barok kipai kejong blay jong ka Parish Nongkasen Daka barok kipai kejong blay kileshi metalang ha kemas bukhot kabalapen benta ha pedeng jongi ya kemas bukhot da ifar gaspar walang ya asasan Parish priest jongi jong ka Parish Nongkasen ringkat bat ifara John ren tatiang ibadai i Parish priest jong ka Parish jongi tehadin jong ka mas bukhot kabalang nong shilong kalapun kre ya baro kito kebawan namta kade kajingiaid pilgrim Daka ba nilayo banya bam jalang baro kum kipa ke jong blai hadin jong ka mas bukhot te baro kibarawan sya kade kajingiaid blai ha kade kajingiaid pilgrim
ngila penkut ya kedi ke program ha kedi ke sni da ke jing shong kon da ke jing shong blai da ke jing kurku ha ke bau blai lo te sei ya bon ba ha kedi ke sni da ke ba blai lo pen i kata ke jing kurku ba uladap da ke jing kemen ha ke bau i ni kum ki pak jong blai jong ke Parish Nongkasen ngila pendap ya kedi ke bynta ban ai buram yo blai nam ta kedi ke sni kum ke jing bel krek nam ta kedi ke jubili ha ke ba baro kibalawan sa kedi ke program ngila that ngila jran ngila the ya ke umsep pumsar handrai baro nda ngila pedeng da ke jing hap jong ni slap ngila lek pai da ke jing su tengen ke men sim ke jing su tengen ro ha ke met ke phat bat baro ngila lek pai da ke jing kemen tu to blai unang kurku kerdo ini bat unang the sei bana aingi ya ke jing kurku ha ka ba unang the sei ker hai ha baro ki pa ke jong blai bat kam tam ya ka Parish jungi baro koi ki kublai shi bo ne pi baro kublai shi hajan mo